U Bah Sanbor Shullai, uba long u MLA ka South Shillong Constituency, ha ka 16 tarik u Naitung 2024, u la ai jingïarap 1 lak tyngka ïa ka Kong Kmaiñ Wahlang, kaba la 76 snem ka rta, na ka bynta ka jingleit ïashim bynta sha ka jingmareh marathon kaban sa long ha Australia. Bad 30,000 ïa u Benning Starling Khoi, uba long kum u coach, bad uban leit synran lang ïa ka Kong Kmaiñ sha Australia. I Kong Kmaiñ Wahlang i don ka rta kaba 76 snem. Te u kpa ki khun jong phi i kyrteng Myntdu la. U Bah Mek Lyngdoh i bapli ruh im don ha ka jingkoit, don jingpang hapoh jingthiah hapoh shnong. Sngi Mawleng, Mawkyrwat. Te i bapli ruh la 80 mo ka rta. 78, 78 ka rta. Te peit i bapli da ka jingkyrkhu U Blei, u la kyrkhu U Blei ïa i ba u la theh sei 16 ngut ki khun, 16 ngut ki khun i don. 16 ngut ki khun bad U Blei u la ibit ban shim noh sha lade saw ngut na ki. Te mynta bad i Kong Kmaiñ ki ïeit ki ïathoiñ kine ki khun bad baroh 12 ngut. Bad lyngba jong ka jingkyrkhu shuh shuh jong U Blei, ki 12 ngut ki khun, nangta kiba dang don bad i, bad i don 54 ngut, dang bakla ma ba phi ong ma phi sngi. 54 ngut ki khun ksiew. 16 ngut ki khun, U Blei u la shim noh ïa ki sha lade saw, kiba ïeit ïathoiñ ïasah bad i 12, i ïa im suk im saiñ da ka jingkyrkhu U Blei bad ki khun ksiew 54 ngut. Te i dei i nongshong shnong jong ka Sngi Mawleng, Mawkyrwat, South West Khasi Hills, Meghalaya. I la shah jied, i la ïoh, i la bun ha ka national level. I la ïoh medal, ka gold medal, silver medal, la ïoh. Te ñiar ban don kum ine ha ka rta kaba 76 bapli ka dei ka jai kaei kaba ngi shu ban ai nguh ïa U Blei. Te i la jop bun ki medal ha kane ka rta mo, wat ma ngi mo, ngi kat kane ka rta ruh ngim poi pyrkhat ba ngin don kum ine, long kum ine, U Blei u la kyrkhu ïa i. Te i la shah jied da kane ka Pan India Games Federation of India, Bangalore, ban leit mihkhmat sha ka 13 Pan Pacific Masters Game 2024. Ha. Na ka bynta ka ri India ka jong ngi, ba ka state ka jong ngi, bad na ka bynta ka ri India. Kaban long hapoh Gold Coast, Queensland, Australia. Kaban sdang naduh ka 1 tarik haduh ka 10 tarik u September mynta u snem 2024. Bad in leit shim bynta, i la shah jied ban shim bynta ha ka 800 mitar, ka 1500 mitar, bad 3000 mitar marathon race. Bad ka 10,000. Bad ka 5000. Mut san ka tylli category. Ka 800, 1500, ka 3000, 5000, bad ka 10,000 mitar marathon race. India ba la shah jied sngap. Te ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei. Te shuh shuh ha kane ka por ngi sngewbha ai khublei ïa phi Kong Kmaiñ Wahlang, ha kaba phi la ïadon lang bad kine ki bahaïing bahasem ki jong phi. Ki khun, ki ksiew phi la ïadon lang. Shuh shuh ruh da ka jingkyrkhu U Blei ngi ai nguh ruh ïa i Bah Binning Star Lyngkhoi, ine ruh phi la ïa tip, uwei na ki star ki jong ngi, u khlur ïalehkai. Uba la wanrah bun ka nam ka burom ïa lade, kumba long i Kong Kmaiñ, ïa ki khun ki ksiew, bahaïing bahasem, ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka state Meghalaya bad ïa ka ri India jong ngi. Te mynta i la long u coach jong ka District Sport Office jong ka Mawkyrwat, South West Khasi Hills. Te lyngba jong i, iba la ïalam lynti, i Bah Binning Star Lyngkhoi ïalam lynti, Kong Kmaiñ ban hikai, ban ai coaching, ban ai practice, ban kumta ter ter, bad ruh kaba sngewtynnat ka long ba i ruh in pyrshang katba lah ha kaba i la don jingmut ba in synran kum u coach na ka liang ka state Meghalaya ka jong ngi ban leit ban synran ïa i shaduh sha Australia. Bad ruh khnang ba ngi ruh baroh ngi ïa kitbok kitrwiang, wat la dang ngim lah ban ïa leit shaduh Australia ruh, phi ïa leit, U Blei un kyrkhu ïa phi ba phin poi suk, ba phin ïan suk, bad baroh ngi ïa duwai ruh na bynta ka ri bad jaitbynriew, na bynta ka ri ka jong ngi baroh, kaba phin wanrah ïa ka nam jong ka jingjop ha kaba kane kan sah junom junom. To, all the best, U Blei un kyrkhu ïa phi, phi ïoh jingjop. Kane. To. To ka cheque ba 1 lak tyngka.